Kanika mas berkuit in duai nak banta kayin kesem jong isan dor lang paryong bat kong diang ti marwen bat arnut kikun navika marwen bat Ivansius marwen kita na pedeng cing pang cing sitam nam taga singkai jong Irina Mary Caleb ba indon pedeng ka cing kot cing kia Jirai sedang mas berkuit nomor lai spa lai pupra. Wan baru ko hemen ko para wan yaro jing isne macing pa gajing iklam jing sa klam jing ku jong utrayu bom juku nganyar wayai kenul ya utrai rakam bauna leklem wai nasudaya Maryam umudur si useka perte yakiklur wan baru ko hemme ko para wan yaro jing isne ba jing ba kajing iklam jing stang klam jing ku jong utrayu bom juku Hak kateng pa badukon badman sem bakoy. Amen. Kajing e jong try jing you Jesus Christ bad kajing e jong oblay lem bad kajing selok jong omen sem bakoy kindan rengkat bad pi baro. Kohen men ko para ha kane kesngi utrai sajisin ukhot uwer inga badapi bangin page bangin puson yala ka jong kajing em bar kaju nginang pentamai yala ka jong kajing em da ka ba ngi penlai jingmut bha ya ka ktin ka ba mau kran hangi man kesngi utrai upasyaw yangi man kesngi utrai ukran yanga badapi Henry hakane kesngi hakar kom kerpang utrai ku aken ba ka ktin ka ba ukran lan e kanu ka ba pasyaw hangi kan roy bat kan se kiso ki babha Henry ngi pat bon sen ngim shamlala ban le ya kane ka ba mau kwa ngim shamla ban priang ya ka ktin ka ba ukran hangi ngim shamla ban penhapan san ya kane ka ktin ka ba ukran no pasyaw hangi dein matakadaw ngim shamla ban yo i uso babha ba kane ka ktin jung u kapan roy lane kawan ra ha ka jung em ka jungi den matakadaw ha kane kesngi habang yeng hakmat kaduan kadupat ka jong blai bantrua ya kane kamas ka bekhoj to ken ngin duai ban ngin pan ka bor na u bangila ban pdiang ya ktin ka jung u ban ngila ban pensei ki so ki babha leng ba kane ktin ka jung u ha ka jung em jungi baman la kesngi den matakadaw ha kane khlamat to ken ngin pdiang halade bangilong kinong pop khnang ba ngilong sisa kita ki bru ki ba khoj ki bru ki ba lului ban simbanta ha kane ke jing leniam ya ke jing maya ba khoj nga phla haw blai badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang lale pop shibun e da ke jing prakhat da ki tin da ki kam da ke jing lek let da ke jing le palat jonga da ke jing le palat jonga da ke jing le palat bakra we jonga namar kata ngakapat ekamaria bakhoj kabaya isa kate soti ya ke angel bat kirukoj badapi ko hanmen ko para banduai nak benta chunga how try ublay chungi ublay badan bor baro unis ne yangi mandala ma biki pop chungi unyalam yangi sha ka chung em bom chukot amen Try can rat go play
in ya duai hakan kemas ke bekoj ngi duai na kebanta kayin kasem jong u Nestorius Karmau badi Daris dengan na kebanta kajing ej na kebanta kajing yolong kawai kajing syania amar kaliang hapo kayin kasem kajungki ngi duai na kebanta kayin kasem jong i Terencius Carlingdo badi kong Roslinda Marwen bad kikun ti kejungki parakhoj bad ngiduai kerpang na kebenta i Isabet Shua Marwen barakhe ya kesngi kha jung menta kesngi irakhe kesngi kha ke basisnam tingi duai kerpang na kebenta jung bau blai try kanrad nang ai kejung koj kejung khia hakalang kamer bet kemensem badinang he nang san hakejung tubru hakejung tublai hakejung don jung blai hakejung kejung ngi duai kerpang na kebenta kaying kesem barakhoj bekin yo ya kejung isnei kejung kurku jong blai haki ko blai badan bor baro ba im jinom to paniat yaki kam jongi katkum kamon snobha jongme khnang ba haka kerteng jongu khon ba je jongme annang panroy yangi haki kam ba bha dautra jongi Jesu Christ khon jongme ubi mat basancha rengkat bad me ha ke jongi long kawai jong men sem ba khoj ublai jinom la jinom amen. Kajing puli na kachithi shaki Hebrew. Man laulingdo yang man kasngi halaka kam shakri. Uyai terwai kitu kiju kajing knya ki bomla lano banwengno yakipop. Henry habau Chris ula terwa shisin terwa tangkawai kajing knya na kabenta kipop. Ula shong hakakti kamon chong ublay. Nangta ula ap hadu mayaki hadu kinong shun chong u en penlong kajinyu ikikjat chong u. Nabatang kata kawai kajing terwa, ula penjanai jinom yakitu kibalapan kuj, pada mensimba kuj, usaki ya kani, hangi namar, enda ula ong, kani kalong kajutang banganyate batki, hadin kitu kisngi uong utrai. Ngan siap yaki anjonga haki dok nod jongki, pat ngan to yaki haki jingmut jongki, nang ta uben rap, ngan omken mau syu yaki pop jongki, pat yaki jingle palat jongki. Ti haba kadon kaching map ikini om don kam jinterwashu na kabenta kapop kaktin jong utrai Songo yau blai Sam sispa sipo nomor pras pak lai Syar kinong shun poja jongu ublei uong utrai jonga to shong amon jonga kagan bendem nong shun jongme apos laja jongme ublei ula pen yari ma jongme nakasiyo dengki nong shun jong me baro to men sen sha juno kane yo crispa un sen sha kinong shun poja jong u kun sim me long na du si ka alor kilum kenta Wakasta perngap kokut ngala pen kaya me Usmai rai kodum leiken radu nom kelajingmu Komu melki sedek melong leng do syabom jukut Kade yu krispa un sensyar Kinong shun pojat jongu Haleluya Haleluya
utrai shakri jong me usnga me don ya kaktin jong jing im bom juku. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai dan rengkat bat pi. Kai jing pule na ga gospel bakhoit kat kum o Markus. Hakata kapor u Jisu lasdang biang ban hikai harut kaduriau. Ba dupai ba babun ulalum saudong yu. Hadu ba u hab ban kiu nakaling bat ulasong ha kaduriau. Bat baro kipai ba pat ulayeng haringkeu. Hatmi kaduriau. Ul hikai ya ki bon ki e da ki farsi. Bat ki jing hikai jong u ulaong haki. To shashkor. Unong bet ulalej ban bet. Bat kat bau dang bet. Katu kaneu sambai uhab halenti. Bat kisem kilawan ban pu yu. Donu sambai bahab hakadeu mau. Hakaba yo shibun kakendeu. Bat ulami shisendan namar ba yo ya kakendeu bajileu. Te haba kasngi kalayeng ula sya terkong bat namar ba dajileu kithet uyap stai no. Katu kane kisambai ula hap hapdeng kisia bat kisia kilasan bat kilas set up yau bat syam la sei uso. Henry katu kane kisambai kila hap hakakendeu kababha bat kila sei uso. Kisan bha bat kisbu bat kisei uso lai posha Henry posha bat shispa sha bat ulaong utaw badan kiskor ban sngap to un sha skor haba udan tang marwei kitu kibadan hajan jung u lem bat ki khar ngot kila keli u shapang ki farsi te ulaong haki happy la ai ya ke jingmut bari jong ka himau blei Henry haki wei pat kidon habar kilong baro ar ha ki farsi bakumta kin yo i dashisha Henry kim pei pang bat kin yo sneu dashisha Henry kim shem snotu ba yo ki wan pai biang bat ba en map yaki te ulong haki hato pim snotu yakane ka farsi te kumno pin snotu ya ka farsi baro unong bet ubet ya kaktin bat kine kilong kita ki baharut kalenti ha ki ba labet ya kaktin haba kidon tang kitang suyos ngeu ya ka usoitan uwan kloi lan bat urong no ya kaktin balabet haki ha ka jukur kom kilong kito ki balabet ha ka deu mau ki batang suyos ngeu ya kaktin ki pdiang ya ka sisendan da ka jingkemen Henry kim don thet halade ki ne tang sipor te habawan ka jingjenjar ne ka jingban ben na ka banta ka ktin ki ino sisendan ki wei pat ki dei ki to ki ba labet hapdeng ki sia ki ne ki dei ki to ki ba yos ngeu ya ktin Henry ka jingkuslai jong ka perthei ka jing ya ka spa bat ka jing brai ya ki wei ki wanrung bat ki set up ya ka ktin bat kumta kam sei so Henry ki tu ya ki ba la bet ha ka khendeu ba bha ki long ki ba yos ngeu ya ka ktin bat ki ba priang ya ka bat ki sei so lai phusha nru phusha bat shi spa sha ka gospel jong utrai Zingero ya make Chris. Kohanmen kopara ha utrai Jesus Christ menta kesngi sachisin ngios ngeu biang ya kiktin ke ba utrai Ukraine neu pasnyau yanga badepi kadai kajing khot kajing u yanga yepi bangin puson
Shapang kaktin kabamu Ukraine hangi. Hagan kesngi utrai ukwa yang abapi ban pediang ya ke ba upasiau ne Ukraine lene ke jenghi kai ba uai hangi. Une uta unong bet udai ublehi dalade. Kisembai lane kedek sembai ke ba ublei ubet dei kaktin ke jengu lane ke jenghi kai ke ba uhikai yang abadepi. Kita gijat kendau ki ba utrai Ukraine haga gospel menta kesngi dei kadanut ke jenga ke jengpi bad dehi mangi dalade. Bad kita kisok ki ba utrai Ukraine menta kesngi ki dei ki kam ki babaha ki ba mi na nya banapi haba ngi pediang ya ke ketin ke jengu lane ngi pediang ya ke jenghi kai ki jengu. Ko hanmen ko para menta kesngi ngi haban puson halade ngilong ki jat kendau ba kumno. Baro mangaban mapi ngi layo pediang ya ke ketin ke jengu trai ngi layo pediang ya ke jengshai jengu trai ngi layo pediang ya ke jenghi kai ki jengu. Baro ki jenghi kai ke ba ulo hikai kiba ulabu hapo kabalang kajungi kaba ula kren ha ngabat pi lengba ke jingtho bakut ngila yo pediang ya kene baro ngila yo pediang ya kene baro der mata grau ngi haban keli halade hato ngi dei ke dagi jaj kendau bala bet ya kini sembai harulenti ngitip kumno kilong kita jaj kendau ha kibadon harulenti kilong kiba nang tapat ngilong yolese kita jaj kendau bong gedau mau yolese ngilong kita gi kendau ki basbo ngi haban keli halade ko hanmen ko para ngilong ki bakumno kumbang long mene kine ki sembai la bret hanga badapi ngila yo pediang ya kine ki sembai ha ka jing em ga jungi ladangi kwa ba kine ki sembai kin he kin san kin plung bat kin se ki so ki babha ngi hab ban ai yaki ngihab ban icebo yaki ngihab ban ri kendong yai kene ki sembai hakano kurkom ken ngin ri kendong yai kene ki sembai hakano kurkom ken ngin sumar yai kene ki sembai bakin he kin san bakin plung bakin sei kiso ki babha sachisin ngan ong biang kumong ong menin ladangi iwei pa iwei habang ngila yo pediang ya kene ketin ka jong trai ngi hab ban penhe pensan ki ngi haban sumare ki dak ki jingduai jengi baman lakasngi ka jingduai ka jonga ka jongpi baman lakasngi klempep kalong ka wei ka dak ka shin ka bangi sumar ya kene ketin ka bangi la yo pediang ka jingpule ka jonga ka jongpi ya ka ketin ka jong ublei man kasngi om dei tangka jing pule ke chungi henrei ngin puson ya ke ke bangila pule bat kum joro bangin persang ban em ya ke jing em ke jungi kat kum kaktin ke bangila pule ke banga ngila puson kata ke dei ke wei ke dak ke shin ke bangi sumar ya ke ktin ke jong ublei ke bala kren lene ke bala ai hangi ka jing simbanta jonga ha ki kam jong kabalang baper kita kidei kidak kishin kibamanga mapi ngi sumar ne ngi penhe pensan ya ketin ka jongublei habangim le ya kine ki kiba utrai ukhot yang iban le lane ke ba udawa yang iban le ladangi sha ba ki jing auria jong ka jing em ka jungi kintap telup no ya kine ki baro klempep ka ketin jong utrai kanom he kanom san bat kanom sei ki so ki babha Dei mata kadau haba ngi pule yaktin ka jong trai man kas ngi yolase ngi pule yolase man kas ngi shim yolase ka bible ngi pule yaka haba ngi sha kine ki jing sneu ki bahar rukom ki wan rung ha ka danot ka jungi ki wan rung ha ka jumur ka jing perkhat ka jungi ha ka jebing ka jungi dei mata kadau ngi yo i bat ngim yo mat yaw taw so bob ha jong ka tin ka jong trai kalong le no yang abade pi lada ni pule ya ketin ka jong trai kalong le no yang abade pi habangi duai kalong le no yang abade pi ba ni puson ya ketin ka jong trai kalong le no yang abade pi ban bangi kren nang yelap ya ka gospel ka jong trai ne ketin ka jong trai lada ni sha
ba kine ke jing sneu jong ka parthei kin wan ban shong ha ka danot ka jungi lane ki wan ban shong ha ka jing mot ka jing parkhat ka jungi ladangi sha ba kine ke jing sneu jong ka ne ka parthei ki trekam ha ka danot ka jungi lane ha ka jing em ka jungi ladangi sha ba kine baro kin wan tap telub hang ka ha ka jing em ka jungi ko han men ko para baro ki bangi le kilong leno e den mata ka daw ba kane kektin ke bau trai ula kren kane kektin ke bau trai ula pasiau bat kane kektin ke bamangi ngilayo pediang kamse kiso ki babha kamse kiso ki babha ngim yo i kita kidak kisin jong kajing baha ha kajing em ngimla ban le bha ngimla ban le kam isnei ngimla ban bong kumno ban penpriang ya ke gospel ke jong trai ha kata kerkom ke bama u kwa ayanga ban le ngimla ban yo kita kejing e kejing kerku ha kejing em kejungi hapo kaying kasem jungi dap ta kejing e sudah da kejing jenjar sudah ha kejing em junga ngam yo e ke babha halade marwei balai namar ba ngi sha ya kine kejing auria jeng ke parthei kejing long jeng ke parthei kejing subha jeng ke parthei bakin wan shong ha ke danot kejungi bakine baro ki te mrau yang abade phi den mata gadau bagan ke tin ke ba utrai la kran hangi kimse kiso ki babha ko hanmen ko para den mata gadau ha ke sngi utrai u khot wer yang abade phi bangin sumar bha ya ke tin ke ba ula kren ya kena kecin ke bau la pasiau lane ke bau la ai hangi iwei pai wei om dei tang hane kasngi om dei tang hane klemat an rei man kapor man klemat to ke ngin sha ba ka jing e ka jung usrai ba ka jing isne ka jung trai kham ta me ka bor jong kamen go bor jong man simba khoj ba kan trai kam hangi ba mangi ngin la ban weng no ya kine ki ba jong ka parthei kine ke jing subha jong ka parthei ke jing auria jong ka parthei kita ki bate mrau yang i kinjano haba mangi ngisha ya ka bor jong blai kantrai kam hangi lengba ki jing duai jingi lengba ki jing pule jingi yaktin ga jong blai lengba ki kam ki babha ki bangi le ha ki jing em jingi baman la kasngi to ken ko hanmen ko para ngin khabre biala ki jong ki khmat ngin duai jajar hala ka jong ka danod ha ka ju ko por ngin puson ya la ka jong ka jing em ha to ngasha ya la di ba kane ka parthei kan te mrau yanga hato ngasha ba gejing subha baro kinwan rung hakadanut hakejing mur kejing perkhat hakikam ki bangale ne ngasha ya ketin ka jong trai ba kan seiso ba kan trai kam hanga ngipan ke bor ngipan kejing it ngipan kejing isnei ngipan kejing shai no trai bangila ban yo kejing lailut na ki jing sneu jong kejing em bangila ban pen seiso ya ketin ke bau trai ulakran hangi en yoro yau Jesus Christ amen Dongen yang ngin plai la jong ka jinget ngangej au blai pa badan bor baro unong chal ka beneng ba ka kendau padal Jesus Christ ko mama we jemu utrai chungi ya balapon naman sim khoj Kana ka Maria Jesuti ya kusana be po Pontius Pilatus asa narpnayu layam la tebu layash kibayab hagasni kabalay lamipat kibayab pulaki shabneng shong shikaman blay pa badan bor baro nang tawan pat ban bishat emet kibayab ngangay daw man sem bakhoj hakabalang katholik bakhoj hagajing salok rekhoj hagajing mab yakipop hagajing mipat kado bad hagajing embom chukut amen Lai spa in your pukuntai. Priangko pa yuko batlem Medu Kristu anaknya Cinterwa ai
Toduai ko para baka jing kenya junga bajung pi kan long bapriang hunak mado bleu pa badan bor baro. Tro trai ting jingnya ki jong pi. Nak mata kesing ro baram ko teng jing kajing mentoi berbalang ko jung baro. To priang hun ko trai ya kajing terwa jungi bada ke bapen kuj pen kentang ya ki to ai ngi kerpat bakin long ki bapen em yangi dau kris utrai jungi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi Rengka bat piru. to kentiu yalaki danot Kentiu ki shang. to nginang utrai ublei jungi Kasam hau bat kadai. da shisha kalong basong hok bat kabadei kadei ti jungi bat ka jing pen em yangi haman lakapor bat ka jaka banaingu yami ko kan rat ko kpa bu kuj ko blei badan bor bat bom chukut namar ha ka jing ej malatau yau ben reu bat haba lapan rem yu kat kum ka hok ula suspa yu da kajing isnei lengba utrai jungi u Jesus Christ lengba jung u ki angel ki aro ya kaburam jong me ki hima ki dem mane bat ki bor ki knyu hakmat jong me ka beneng bat ka bor ka beneng bat ki serafim bala kerku ki yamane rengkat da kajing kemen ngi kerpad ya me to ai ba ki so jungi kin ya so bat ka jongki kat ba ngi pen bena da kajing ya ro bas ngeu red. Bakud, bakud utrai, bakud ublei ki pat, beneng bat bertei kidam, da kaburam jong me. Ruayo sana shadro, ruayo sana klemkur, ruayo sana ublei. Kaburam jombe Ruayo sana shadro Ruayo sana klemku Ruayo sana yuble juno Dasisha malong bukod katrai katamay jong kajingkuj baro Namar kata ngi kerpad eme topen kuj pen kentang ya kine ki jing terwa jungi dag bapa yaman sim jung me kum kamjer halo jungki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jung utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon sngebha ula priang ya ke jing sha shutom ula shim yokpu badagabaing u yame ula kedia yu badalai hala kisenran u ong Toshim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga yak ba NIT na kabenta jongpi ha kajukur kom enda lalayabam ula shim yakukuri badaka baingu biang yame ulai halag senran uang to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bat bom jukut ya ka ba en penmi na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap ya ki pop tole ya kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej Katasin bangi pamyune ukpu Bangi dinakane kakuri Ngipen benaga jing yap jong mikutrai Tadadu Namar kata ngi gibapan menta ya kajing yabar kajing me pa jung u ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em
bad ya kukuri jong ka jing pen em ngi dai nguai dam na mar mle nyeu yangi ke babet ban yang hakmat jong me bad ban shakri ya me da ke bas ngoret ngi kerpat ya me bangi ke bayo benta hakamet bad kasna mukres ngilong ki ba lapanitali ka we daw man sim bakhoj token mau ko trai ka balang jong me ka bala priang hasatla ka perthei bato panjana ya ka ha ga jing e rengkat badu Francis ukpa bakhoj jangi ul bad marwen yu bishop jangi ka kanhun ki bishop bad baro ki lingdo token mau lemru ya ki hanman ki para shenrang bad kanthei ki balayathia da ka bakarmen ya ka jing me pat bad ya baro ki balaklat no ha ga jing isnei jong me to pdiang ya ki sha ga jing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bad kamaria the soti bakhoj kakmi jong ublei ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerukhoj ki blapen sung bahaya me pateng la pateng ngilong babet banyo bantalem ha ga jing embom jukut bad begin yiro bad pendon borom ya me daw kun jong me u Jesu Christ dau lembat u badhau kan long hame ublei kupa badan bor ha ga jing long ka we jong men sem bakhoj baro ka borom bad ga jing yiro chinom la chinom amen kumbala hukum yangi daw nong pen em bat kumbala hikai ngi diktin blai ngi nut ban ong ba jungi kalong bokoi sing jume kanwan ke hima jume kalong kamon jume ha ka kendeu kumba habneng kai ngi menta ke jumbam jungi ka bahala ke sngi batama yangi kerengkang jungi kumbang ru ima ke bales ne yangi badwat yalam yangi sha ke jing pen choi henry de palai yangi na ke basneu to pen lai yangi ngi kerpat ko trai na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jong me to ai jing suk jing sanya ki sngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing isnei jome ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing yada na ke jing jenjar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya ke jing kerman bakhoj bad ke jing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ namar ke jume kalong kai ma ke jume ka bor ka bram junom la junom Kotrai Jesu Christ me blong ha ki apostol jong me ka jing suk ngai epi ka jing suk jonga ngai epi wat pe ya ki pop jungi henro ya ke jing ai jong ka balang jong me bad ha ke jing sbon jong me to ai ha ka ya ke jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubem bad basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bad pi rengka bat piru dong ini terwa ya ka da ka jing suk iwei ha iwei pat Kukun lang rodu blei Lekit ki po percay Tus ngau sene yangi Kukun lang rodu blei Lekit ki po percay Tus ngau sene yangi lang brodu blei make it people pretend to ajing suk yangi hakmi kulang brod jong blei hakmi bakid no yaki pop jong ka perthei suk yangi balasakhat shakane ke jing khawai jong ukun lang brod Pokrat ngam shum khop man ru po ke ke chunga and raise on
Jisu be sachisin hakane klemat ngiro ngisungu ngi penon boram bat ngi mane yeme na kebenta kane kejing ai ke bakrau ko jume ya kejing im kejing snei bat kerpang e kejing wan rung ka jume ha kedanur kejingi Jisu be ngi ngai skam bakane kejing don rengkat ke jume bat ngi kanang pen klan ngi kanang ai bor ngi kan ai jing kemen yangi
bangila banle ke babaha khamtame menta kesngi habang elios ngeu yak tin ga jume ai ba ne tin kama malakren hangi iwei paiwei kan sei kiso ki babha lang ba ki kam ki bangile ha kan ne kesngi ai bakat ke bangile menta kesngi ngin le da ke jing e jeme ngin le namar ba ngikwa ban ban priang ya ka tin ke ba mela ai ke ba melakren hangi jisu be nang yarap nang kershan yang i ken ha kan ne kesngi ba da kesngi babut jong ka jing em jungi kum ki breu ko han men ko para ha kan iklamat to kain da ka jing kermen bar ka jing kemen how try ngeduai kan ka jing duai jong usnem jubilee kok pau bahabneng to ai ba ka jing e ba mel ai ni how kon jung me Jesus Christ ko han men jungi ba ba ki ting ting ki spon kan kelang ha ka lo jungi dau mensim bakoi kan kesubiang hangi ya kermen balakerku nak berta kecungan jumai ma jume to ai kecunge jume kapla to rengi shakino rolling ka bom ju shomtai man bet sambai to gospel to ai betul sambai kapla to na support ya gajan riu pada kapte mariam barokoi aga jikimilen ti tikenai beneng pertemai kapte pertemai abayan dai ki bor jong boman lebang wendo aku burung jume kan tingsan junom aga jinge jong jubilee kesubiang hangi ki pilgrim jong jing kermen ya jang lo ya jing show hamne ai bakata ga jo ga jinge ye kan sapriang ga jing kermen ai jing sup jong no spa jungi sasala ka percay samai ko play jungi balakerku junom kan long ko burung ga jinge yo junom kok pa jungi ba beneng long ko ko je kereng jume kan wan ke ma jume kan long ko jume ha kan jauh kumbah peneng kai ingin bertar jumbang jungi kebahala kesi katama pengi keringkan jungi kumbang rumah di belas ni kedua dalam ini sesuatu pensoy handrai terpelajari sesuatu amin kublai kemaria kepada pekecimai utara dan berpah belakarku ya pan pedeng kentai belakarku so po jong pau jisu Maria aku je kini jong lei duan ta jungi gino Entah por cinga amen. Kaburam harpa pada kurun hamati bukoi. Umar lalong pamenikam cinta para dalam amen. Tongin yaduai. Tuai ngi kerpat ko blai badan bor baro. Kat bangi pediang ya ke jengai ei dak ba me ai hangi ya ke jeng em batamai. Ngin sngeu krau barbor ya kajing ais bon jong me dau kris utrai jongi utrai dan rengkat bat pi blai badan bor baro unkur ku ye pi ukpa badukun badaban sem bakot amen tolisuk ej basikri utrai da kajing em babha jong pi Iso ya blai Saus pak khatnyo Kaburam hau kupa berkun mensim bukut balalang ba meningkong jumta berkos nama amen
Enyero yutra Jesus Christ.